kiba bniah. Ka Election Commission jong ka ri India ka la pynbna ba ïa ka election shiteng samoi na ka bynta ka kam bakri kan sa long ha ka 13 tarik u Naiwieng ha ryngkat bad 46 tylli ki constituency ha kiwei pat ki jylla. Ha kajuh ka rukom u Chief Election Commissioner u Rajiv Kumar u la pynbna ba ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Maharashtra kan sa long ha ka 20 tarik u Naiwieng 2024, katba jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Jharkhand kan sa long ha ki ar bynta, ha ka 13 tarik bad ha u 20 tarik u bnai Naiwieng. Ka jingñiew vote ha kine ki election kan long ha ka 23 tarik u Naiwieng. Poll in Maharashtra would be 20th/11. Counting would be on 23rd/11/24. First phase would be on, date of poll would be on 13th November, and the second phase would be along with Maharashtra on 20th November. And date of poll would be 13th November and 20th November, both Wednesdays. And date of counting would be 23rd/11, that is Saturday.